barwa ki bapai ya Good News TV pani pidang subhai phi barwa shakani ka program ka bakirpang hakani kamien kane ka de ka tayo ka bakirpang ha ka ba ki kun samla jong ka KGP assembly ki rakhi ya ka kum ka youth week kane ka youth sunday te kum ta ka Good News TV kum shibenta wanya rakhi ya kane ka youth week aja akusao yin walam shaphi ya ka jinga kren la ne ka panel discussion halor ka theme baga jenseng samla KGP assembly kalabu banginya rakhi banginya kenmau ya kane ka youth week aja akusao ka theme ka ong ka jinglong sinran bala penchong nongrim na ka gospel Matthews lenong ka bakhan rio dukhat ka ba akusao kumta banginya kren banginya tai halor kane ka theme nidon hangni ya Reverend Bidan Box em ibadai I pastor jong ka balang Maukhar Presbyterian Maukhar ba idairu I chairman jong ka Christian Multimedia Ministry Committee kung way na ki panelists bangidan ro ka jongi itemen basan Bishar Hek ibadai itemen basan nakabalang Presbyterian Longshan ba idairu I batrailang baga ministry reasons to believe Tekumta nga pedang somphai phi baro armo cha kaniga program banganget balingba ini ijing ya kliu jingmo ibaling ko juni ha kaniga por kanong ka jingmen to ya baro ki basngam ki bashashkor bangine sung tho ka e kaniga theme ka ba niyo ha kaniga snam kamut te khlam da penslam show ngin phai no cha kaniga jinga kren ha ka ba ngin yo asmo mo ya ka jing ya pusan jingmo juni halor kaniga theme te khlam da penslam show ngin phai no cha I ka jingkali ka baning kong kata cha I pastor te pastor phila ne em banya tho lingkwat tani ka jingmot mo jong ani ka theme te phila banya tho lingkwat kamot ayu banong usinran Kublish bon baya but kumjuri ko Good News TV nagabenta kini ka program kini ka panel discussion but isu komen ru ba yedon kat nem man besan hagaban rap dem man penshai ya kini ka team ka baga jing seng samla KGP SMD ka bu nagabenta unus nem hagaban jubab ya ka jingkali jong pibaya ka bidai but ke ega jingmut jong senran mo ke dan ke jing snow but ke team ngashwa ban ai ki kaptu kat ni li ki definition ki ba ki brief ki jong play ki ai but nantang sa ship kat tu kat ni na ke team tenrai ke bedi ke team greek ha ka ba yo ya ke team disciple dan ke team senran ngashwa ban shukot ya ki jingtho ki jong Manfred Rosler boleh way na ki German theologian ha ka ba ha ka kot ka jong u ka ai ka teng new life with Christ wong kumni syapang usunran sya ing puli ko magalong ite iga bangalapan kala tin kasi wong usunran ujong Jesus Christ ude tau bala ubala ay ya karai na kabentau Christ ubabot yu u sya ikai yu but ubadan ka jinga day ka bajan madu kata kalau ka jingmot jong usunran ka bomot ude ubabot yu Jesus Christ uba sya ikai how Jesus Christ but ubadan ka jinga day ka bajan mahabat Roger S. Greenby ka kat pat ka wai ka go and make disciple wong kumni Japan ki senran ki jong Jesus Christ ki gi bring tip no play bashisha but kumno open emi ki brio ki banget ha u ni mau Jesus Christ but ki senran ki snap ya ka tien ki jong play but ki bod but ki le ya ka but kum taling ba jong ki tien ki sung thu bau senran udai unong bod yo kanran mo uba im kat kum ki jing kai ki bau kanran ki kai u nang ta uba bat scam ya ka jing kai jong kan nong rim ka ba kanran ki kai u kani ka kitien disciple dan ka kitien senran ni yo na ka kitien Greek Mathetes ka bamut syaikai le new student but kum tangi sungtu bang yo senran de syaikai de student but sultan hat ru badai na ka kitien disciple ni yo ka kitien discipline ka bamut ba ki senran ki dei ru bandan ka jinglong ka long discipline ti kani ka kitien disciple ka wan ru na ka kitien Latin disciples kabumot student bagkatien discipline kawan ng Latin hi disiplina kabag jimot jong ka kabut instruction dan training but kum tanga skwa ban bo lingkot hangne ya ga jingkali dan ban jubab ga jingkali kalong isung thu o sunran u ding shai kai hau kanran u de u bakloi ban snap ban bo ga jingkai ki jong kanran ti la fi pai shaka testament kaba thmai aba jisu penan kam ya ka Greek na ga ki sunran kathau ki bri ki bangen kathau ki brio ki ba bod yo kuma gospel ga jong Lucas ga nong ga khat sao ga khat at real like lie bada ki kam ki apostle ngan chim kum ga nuksa ga nong ga real ga khat ga ning kong ong kum ni ti ha kita ki sni habala man bon ki senran hangi ki tin senran ga thau i bangen ang Jesus Christ ki bod yo Jesus Christ ti ya kita ni la ba nong ki senran
itai long jing patai lipat aku idei bat ke ke jing kli ka bagi sung thu usun ran de sha ikai bo bod ni jing alam ke jong nong ikai jong u bat hangi ki bengen ni bod ni jing ikai ki jong Jesus Christ itai long juma aku idei bat ke jing kli jong pi Dia pastor na le asomai ka jing patai ka jong pi reliat bahaya kan ni ka jing ka jing mot jong jing long senran ba jisu nong bo jong jisu ki disciples e mo ko piong te phila ne am nya thu khanyat pa dia lada kan ni kan tian senran mo ka de ka kan tian ba mi na ka jing long senran jong jisu hi khan arot ki senran ne ne ka de ka tian ma dum pa na do man chwa ba penat ka ma ki we ki benta pa dia so larang isim ni ka jing batai ni song thu ba usenran udei umasai kai long jong ran hoi dan shibun ki bai per jingmut kamdam ki liu start from the bible ki bai per jingmut ban ong ba kadon ka bakum gini ka kitian senran ha kamdam ka testament berim kereng ka jinga tai ti don ki ba ong ba ka jinga dei ha ka testament ka berim kam da dei ha ka jinga dei ka balong ila banong ka jinga dei ka jong nong ikai ba student dan ni nong ikai ba sha ikai ka balong ha ka jingmut senran ko ngi dei pet mentan tin rei ki kam ong ba ka testament ka berim ka jinga dei ka kam ya dei ha pleng jong kenrat baru syakri mo ki ai shibun ki nuksa tin rei ki dan pat ka tu ni ki scholars jong ka testament ka berim ki ong ba ya ka ni ka jinglong senran la ban shem ka testament ka berim kam tam ka jinga dei ka jong Elijah baru Elisha ka ba ki ong ka role jong ki ka long ku teacher baru student dan ni nong ikai baru shai kai thì kata kani ka way ka view ka ba ki pet ba kani ka jinglong senran kaladon lesi ka dur wala ni wi ka dur ka besai andai kaladon wala ka po jong testament ka berim kham tam ka dur ka jong Elijah ba Elisha ha ka ba Elijah u shim mi ka dur ko nong kai ya Elisha u ban se shim ti na u ya ka kam ha ka ba Elijah u eno dan ni YT pat ha Elisha ti kita ki ong ba ka ni ka relationship ka jong ki gede ka teacher student relationship. Di hakabe dei pat bar ka testament ka batumai ka ktian ka jong blay ka pen Isaiah ni shapang ka jinglong senran dei ya tang ka por ka jong Jesus Christ dei ashwa jong Jesus Christ lay i ka ktian senran kam tam ha ka jing dei bat ki senran ki jong Yohanes nong pen baptist la fi pai sha ka ktian ka jong blay kadang nang ya ka gospel ka jong Yohanes ka nong bening kong ka khat ka live san ka ya thu ingi ba Yohanes uyeng bat ki armut ki senran jongu kabamut ba ki adon ki senran ki mom ki basha ikai ong Yohanes nong pen baptist ki beli ki senran ki nong bot ki students ki jongu kabamut ba hashwa jong Jisu kaladon ka jinglong senran ka por ka jong Yohanes nong pen baptist ba la fi puli ka gospel Yohanes nong bening kong ka live san ter ka kadon ki ki masung tanat ang tu ba kini ki armut ki senran ki jong Yohanes nong pen baptist ba ki yo Jisu o ya ki bot yo bat na bot u Jisu kli o pia kwa ayu but kia khot yu da ka kerteng rabai la ni pembalak kala kitin kasi nong ikai ka bomot bagi semua thu ba uniru la ban ikai ni tingi kroi ban long students but Jisu ong ke ego ki kwa na ga but ki ong ni kwa ban bot ya ni but kom ta ki la bot ban Jisu ka bot ki la sha ikai no ong Jisu tingi sum thu ba ni ka jing long senran kam de et tan na ka jing ikai ka jong Jisu ri ka la dan kam tam ko por ga lo ni sang ko ti sa ro dan ni senran ki jong ti tai dong jing pe sha ko bi dei ban the kubleshi bon pastor ki jing pen chai ki jong pi te mentapan ngin pai no mo sha i den basan ban ning kili ya pi te men basan kan wala kani ka jing long senran mo kum pai ila patai I pastor I reliat bahaya ka jing long senran but Jisu but ya naka Old Testament but naka New Testament ru te khinyat pat ngan kili pi te men basan lada kani ka jing long senran mo kadai tam ka jing penan kam jong kani ka jing long senran kadai tam na menta ka jong ni ki bangai kum ki kristal na ni ni I ka tang ha ka Bible ani kadai ka ktien ka bangi penan kam ru shawai like ki ki nyam thai ki penan kam thai ya kani kentien senran kum bangi penan kam mangi ki kristal Kumeshi wone iba penya de ka jinga keren ka jumi ka puan but kerpang ya ka Good News TV ka ba play ka ni kalat bani nyo bani thir bani tai bani kliu jingmut halor ka ni ka phang ka ba yar jong ni ka tayo ka ba kerpang ju ki samla shapang ka jingok sanran ngada smoke men chika dei ba I pastor Reverend Peter Box AMB don kat ka ni ka puan but shisha ka jing pun shai ka jong I ka shai ba ka ni ka puan ka tin ka jong play
Aku beli shubuan kini kajing kali ke fibu yang akan ke puan. Haka biar day bat kajing snow tu yang akan kajing long senran lakalong tang na kajing kestane ketika badan lagi way pat kiru komperkan ini kinyam lah banong. Kumbai ku story lamat pang bai lawan ra ya ke kentin ten rai na ke kentin Greek. Matites. Bat kani kam di tang kajing shim keliang ya ke kentin nrai kadi kajing shim keliang ya ke rukam bagi Greek kila snow tu ha ya uta Matites. Kibuli hagi selaju ke history yang kibreu kum Socrates berkiwai kidon bet kita ki senran joki karu kom let school karu kom luk jing tip karu kom jing nang jing tip akaru kapuar kam long kum ki school ki jongi kadi kabu wei ukna school usong bat wei unong hikai kata kalawan na karu kom perkhat joki griki kaba kimpat degi kristan kita kala don lupa kata Tidan kiba perkhat ya kenika jinglong senran bakadei imat kabawan ra na kaperthaisan ni. Diki doli na ni diki pareng na ni kapalang na risat ni. Henry pinapet ya kenika rupam snow tu ya kenika jinglong senran kadei kabala syongtan rai baha haka perthai mini ke jongi. Bat na yu iya kata pinapet tangha kari India ke jongi kenika jing snow tu ya ka puli ke puthi. Kadi kabawan na kata ka jing snow tu jong kinong India ke Gurukul. Ke Gurukul kadai kata kejaka ba udan guru bat kibasya hikai. Bat kaniru kawan biang syagaju ba kamdi ke rukam hikai kembali school mengi mentah. Udan nong hikai uwe usyumi kuwe ke subject, uwe usyumi kuwe ke subject. Uguru kisyong hat riding, kisyong hat kejaka kiba kila tau kerpang. Ukran bon kijing start, ukran bon kijing tip, wajing syai, ekini kibasyong baru. Bat kila baru. Di nomor kata ni UI bakal ni kalau don what ha kajing snow tu jong kari India ke bayar ke jomi ha ke culture ke don ha ke tu kapor nang tak kerukom perkhat Hindu ke ni ke don bah kajing snow tu bandon kisenran ki bobut watang ke bangga omentan ke ni kajing snow tu ke Gurukul nang tak ngipet ikiniam kum ha kaniam Buddhist ubudau don ki bobut bar kum taru kidon ki bobut senda jomi Di namar kata kani kalong kajing snow tu kaba la don rupa ka perthai mi ni ke jomi agar kom perkhat jong ni kathan syaka ni ka perthai mi ni te kam ni ka bangishum kaliang masat ni kam ni ka bawan tang na kajing hikai jong ki riset ni henry kadi ka la don hangi ka don ru haki wei ki nyam ya kajing snow tu ya kata kajing long but kajing long senran ya utau hikai ya utau alam ya utau kedau lenti dia kata kadai kajing UI ke jong dia. Tiang le esong tu ma kumbai i batai i dan basan makani ka tian senran ne ka jinglong senran kam dei kawan nani ki bariu met ma kristal ni kam dei bangi ita na ka Bible henry ka dei bangi shamru ha ki wei ki nyam jong ka perthai kum ki Hindu kum ki Buddhist ma te phila ne am tu basan bene thok khanyak pat ka ei kata ka jingya pher ha breng ka jinglong senran ka jongi ki kristal jongi ki bangen ni kajing buat kajing ka Bible bat kata kajing long senran ka bala hikai ka Bible bat kumno kan ni kajing long senran ka jongi kaya pher par bakini ki jat nyam ki wik mo kuma pila batai ki Hindu ki Buddhist te pila banyak thok khanyak kaya pher kumno Kubri syukur ya tak kajing kendi ko dan kam ha begini keren bangin sungku ya kajing long kerpang jong kajing long senran kajing kristal dan simin kong ka niam Buddhist haba ubudhau hikai ki nuknu ki jing hikai jong kumo keren ki south li ki jing shisha jong ka jingim bat ki nong but ki jong ki persyang ban but kita ki mau nong rim jong ka jingim nang tapat de ki dan hakarukam perkhan jogi Greek uni nong hikai ubah hikai ki senran jong ukwa bakin yo ya karukam perkhat ka jong lani ila wanong ka filosofi ka jong But namar kata ni UI bahaki wegi nyam bagi wegi rukam perkhan ka jinglong senran ka desha pangki nongrem jingim lani ka rukam perkhat filosofi here ka jing kristan pan ka jinglong senran kam dei ban bot tangi ki jing ban bot tangi ki nongrem jong ka jingim ban dia mengenai pertai lani ban bot ya ka rukam perkhat ka jong Jisu here ka di bandan ka jing dei badu Kata kadi ko penong kerpang bahagi wiki niam hagi wiki rukam perkhat kam judat kata.
Bam judan na ki Greek, judan na ki Wikiduniam giban ong ba ki senran kin dan ka jinga day. Namar ka tau try Jisu pilapet haga gospel ko jong Matthias ko no khatsan wong nangam ongi pi ki syakri. Himne ki syakri. Namar kata habangi dan ka jing ye day ba Jisu, habangi bod yu Jisu, ngim bod iki jingi kai ngim bod tangi kinong rem jo ka jingim, ngim bod tangi ka hukam perkhat ni rong sendan syaka jinga day ka ba embadu. Kata ka di ko basong tenan ba. But nala don ka jinga day hangta ukhat ru yangi ban snow thu ya ka ka ba udan ban ai hangi. Ngada snow tenan pa ngan puli hingi ka ni ka tim ka jong ulay na ka gospel ka jong Yohanes kani ka lenong ka ba pra kani ka khot ka ba life huway wong kum ni lada pi ai sa aga tim jonga pilong kisin ran jonga de shisha pinaman kata ujisu ukhan sha ladehi om tang shiki ktin ki bokren namar ulang uta ukti ban namar kata uong lada pi ai sa aga ktin jonga kabadehi mau pilong kisin ran jonga de shisha berkhot ka blai kuat bat pinyo itu ya kata ka jing shisha bat kata ka jing shisha kan pelat no yapi kini ki kentin ki bakrau jong tra Jisu ki bokren syapang kata ka jinglong senran ka bakersoi na ka jing itu mendai na ka jing tit bat ka jing itu kadai ka bakha na ka jing ya kendo bandala kha na ka jing ya kendo ni itu bat ka ngamru sa ka jing snow thu ka jing dai bar ka wakum ka ni ka jing snow thu ka jing long senran kam ngampat syam ka no ka wai pat ka culture ka ru kam perkhat bat ru kan nyam kaban khot che ka kum kata ka jinglong bakerpang jong ka jinglong senran da ka jing dai ye ku bisibon kita ke jing kali ngai ka ni rap ye ki ba pai ba Kulisibon teman masanya ka jing pencai ka jong pi badan net ba mengi badan hangne ba ki ba pedu kila yo ya kata ka jing song thu ma ka ba shai ba ka ba itman pasan la batai la ong ba kata ka jinglong senran ka jongi Kristan kalong very special kam detang ka ba shubot ya kita ki mau nong rem ba ki we ki nyam ki don mangkin pendap iki kamram lingba kita ki mau nong rem ba ki labu kata ka ka jinglong senran ka jongi Henry ka jinglong senran ka jongi Kristan kalong very special for us nama balai kadai na kajing ya kendu ka jongi kadai na minta kajing itu ka jongi u kenal ka jongi but kata ka penong ini ki senran ki bajanai mo te kata ka jing batai ka jongi masan kala shai pha but ai ku blai i ring ba ki jing batai ki jongi ki long ki ba ki jing wat shibon ru umdi tang ba ngi song thu ma te menta pangen phai shi pastor ka jing kali pi pastor ka ni por ka long pat ki ai thai ki dak jong ka jing long senran ka jongi to kulishbun nafta ka jingkili baya kadon ka jing snow but ke ka bai timan san idang shudyap ban penshai mentan ka bi dei bat ka jinglong senran ka jongi khamtam ka jing Kristan ka jongi te ngashkwa banai tang ki points but ngan shimru igen ka jubab tang na ka tier ka jong play ha ka bi dei bat ki mark ki dak jong ka jinglong senran da ka bangan shu ai ki points kram ka lap ni rap ne si ki nong pet ki ba pet yang ni ke program bakin tip ke kita dak jong ke jinglong senran ke jong ke baning kong ki ke bai teman pesan ila ong mentan na so ba ka dak ke baning kong ban pen pau bagi long ki senran ke jong Jisu Kristus ke dei da ka bang yai ne ha ki tien ban ki jing kai ke jong ki kata ka di ban nong ke baning kong la nga ong bang de senran jong Jisu Kristus ni nong pod jong Jisu Kristus ke jing yai ne ha ka jing kai ke jong ha ki tien jong dalam buku kekitian nong wei nak belong abiding in His words and teaching ni abide dan ni yai ne agi kekitian jong yai ne agi jing kai ke jong ya ke dekat ke ba iteman pesan ina ong mentan aga gospel ke jong Yohanes pra lai ku wei nak perken mau yang itu dekat aga wong Jisu ong la pi sa agi kekitian jong pi long ki senran jong de shisha ka bo ang yai ne agi kekitian ke jong Jisu kata ri benda ke dak ke ni kong ni ko mak ke ni kong aga ba ni penpau bagi ni dei ki senran ki jong Jisu Kristus ke gospel ke jong Yohanes ru ang nong ga khatsan ke kwat ke nyo wong ye ni kentien la pi yai ne anga ba ki ktien jong ki yai ne api ya ke ru ka pi mon pin pan ti kan mong pi ban yai ne au Jisu Kristus dan ye ban yai ne a ki jing kai ki jong Jisu Kristus ka di gadang jong ke jinglong senran ban la ban le kum ta ka di bandon ko por
kani ka don ka por ka bangi selok batu kani bandon ka por ka kerpang mo ka bangi bu kerpang ka kuai time ka bangi chupong berbor ka long ka don kamha aga bangi don ka por ka kerpang ka don ba jisu klang bangi la ban yang ni ai kitien jong ngi la ban yai ne aga jinge dei ka jong batu pat ka kani ka dak ka bangi kong ka ar pat ka dak jong ka jinglong senran ka dei ka ba ngi pen pau ya ka jing iet ka jong yu jisu kamalor bangi ki eke baro tikata ka di bandong na nga ong bangadei usenran jong Jesus Christ dan yung longbor jong Jesus Christ kajing iet jong ayu Jesus ka di bandong halor banyak ki eke baro tikata ka di bandong banpau hangi ko kisenran ki jong Jesus Christ ka gospel ka jong Yohanes nong katsaw ka kat ka arkulai ka ong ladong no unu iet yang nga utaw sumar ka tien jong nga kajing iet ka jong yu Jesus Christ ka di bandong halor but kajing iet ka jong Jesus Christ ru ka di bandong kadaw ka pinki dengi bangin le ai na ka bita jong mga sutran kikintin jong Paul ha ka shiti ka ba ningkong shi ka shiti ka ba korin nong san ka ba kat sawong kajing iet ka jong Christ ka pinki dengi ka compel si ban le ai na ka bita ka jong Jesus Christ di ka di bandong kadang jong senran jong Jesus Christ ba kajing iet ka jong yu Jesus Christ ka di bandong Lord ki but ka khadu ka mong shwa ban pun mau hi ka long kum ki senran hi ka dak jong ka jinglong senran kari ka jingim ka siso nya pan siso but de na ta daw jisu ong kum ne ka gospel ka jong Yohanes nong khatsan ka kwat wa pra wong ha ka ni la pan dan burong yo pa ba phi siso shibun kum ta phi long ki senran jong na phi ka jingim ka siso ka long ka dan kam de na ta daw ba kum ki senran ki jong Jesus Christ ni don kam ban im ke jing ke siso ban siso ni don kam ki artli ki eke ni don kam ban pensu tiet yana di ha ke jing dei ke jong ni ban Jesus Christ kumalong ki tiet udi ngonom la ban siso la kim dan ki tiet ki ba kijit ya ke Jordan Rai tu udien yo e ke jing ba mu la ban pen miso tingiru bangin la ban siso aga jing im Kristan jong ni don kam ban pensu tiet ya ke jing dei ke jong ni ban Jesus Christ Bat ka ba arde dirun kam banya ini baru Jisu. Kuma ketenat kan umla ban sei so nya di dalam ka ya ini baru Jisu Christ. Ti kadang gi jong ke jinglong sedra ka di ko ni sei so. Ti ta ka long ko ba masukwa ban juba ke jing kidi. Kublesibuan pastor ya ka jing juba ba jong phi la batai mo ki dak jong ka jinglong senran te kani ka next question ka jong ka ya hab bat kata ka jing juba ba jong pastor katakan next question kadi idun pasan temasan kumba I pastor mo ila abatay takidak jong ka jinong senran te pilan aman pinshay shu halor ke ay pade ki mo ki taki jingpao ki bami shabar halor kani ka jinglong senran takidak jong jinong senran ke ay ka bangi yu I pade ha ka jingem ka jongi na shabar ya kataka ikini ki mo ki dak to bishi bude baya ka ka jikali kaso tanate kani ba ka jinglong senran ka jongi kamde ban kut tang haka jeli ka jongi kibangi kamde ban kut tang hapling jongi ki para senran hele ka wenga kwa ban puli beng kini khtin jong blei kani gospel ka jong Yohanes kalanong ka ba khatlai kani na sotna bhai kani kumno ka perthai kani ite kumno ngin pen paus ko perthai ngala chupur khat pi men shwa na so ba iman ban long senran ka perthai ngon ngahap ban im ka jing ka ba ngala ban le shiwon ki kam na ka ban tau blei lani ban shusha kribe yo blei lani ban don puashu palat ya kata kabangan shusha kribe yo blei kata ka ji perkhat ka jonga henrei kat banang puri ka ktien ka jong blei ga shamba ublei ukren igini ki kentien ki ba uang kumno ka perthaikan yo itu bangino ki senran ka gospel Yohanes ka ba khatlai kani ka khot ka ba lai usan ngon da puri uang Jisu ka hukum bathamai nga aya phi ba phinya it parlok hi kumba ngala it ya phi ba phiru phinya it parlok hi da kani kinyo tip baro ba philong ki senram jonga lada phidan kajingi it parlok hi kani ka de ka we ka bangila ban pen pau shisai ka perthai ba ka perthai kan yu I bangilong ki senran ki jong trai Jisu darangi dan kajingi it But kani ka jingit ka kedublet namar balay ka jingit hi kadai usok bening kong jo mensim. Kasiti wa usok poj kinong Galatia kanong san atwar ka kreni kata. Ngala bande shibun na kabantau blay hinray kalong le no ay ladang amdan ka jingit parlok hi. Ladang himla bani trailang ladang himla bani long kaway
Dadangim dan ke jinge teli. Kamut le no bangingin kami le dia bangino kisan ran ki jong trai Jisu. Namar kumbala kreni pastor mentani kidak baga perthairu kan yui kan deru lomba ke jinge dei ke jongi kabangila ban it. Habang it kamut sia biang sia stunat sia bahabe. Polisi ke ktir ke jong le. Puli ke jinge lenti jong kisan ran jong trai Jisu ki kam ke postal upetros parupon kidan ke pol ke pia jimun kidan ke pol ki habania keren smokum baki pita henry kadena marba ka jing it kala shlei ki baki la banya it kum para ya ka kam ka joblei baki la banya keren banya pen bet banya pen bahaya ka tidak mar kata kini ki bangi dan kam ban pen pau sya ka perthai ning kong kum kisenran da ka bangi nge it parlohi nanta pastor nak pelai pastor menei wanra kuishbul pastor ka to ka jing wanra ika kentin senran bat kata ka kentin pareng bopi on discipline kani ka dan jinge dei ka baca kata namar ban nong ki senran utrai Jisu bat banum dan bat ka jing tri shitom bat ka jing tri minot ka mla ban nong senran namar kata ka di ka jing nong senran pi ka dei ka bara habban pin shitom ka bahab banda minot top nasu terna di ka kot jong Dietrich Bonhoeffer kani ka long sisa kum ka kot ka rasan dor yang ka kom smuthu ya ka jingong senran uthoi ka kot ka bu ai kerteng the cause of discipleship barhagan ni kot ukren ko ni wong ba ka jinglong kristan ka ba klem ka jinglong senran ka dei ka jingen ka ba klem Jesus Christ banlong kristan bat banumlong usenran ubat 3 minut ubat siwi ka dor ka barem ka bomon kam deiru ka jinge jo Jesus Christ ka thim wang kum ta thi tingin si pusan da ka por ka thim in sanang yo shushu bane kren renga kwa ban ice ko ka khot ka bo apostol Paul kren ha ka shithi ka ba a sho Timothy sa ule ngam kwa bane Bible study ka por bane tang ban shu pun kan mau khan dia ha ka ni ka shithi jo apostol Paul sho Timothy ka ba al kani ka di ka we ni shithi ka ba kren bahasa phang kum ni la ban pen Paul la ni ban mo kum ki senran ki jo trai Jisu ha ka ni ka perthai ha ka nong ka ba ar nda puli ka khot ka bani kong wong ni wong ma me na mar ka ta ku khon jo nga to pen klanya na di ha ka jing ai ka ba Christ Jisu bat kita ki ru ki ba mele yo snow na nga na preng bon ki sakhi ya kita kento men IT haki brief ya ki ba la shania ki ba la ban hikai ya ki wei ru mame na marka tatu sha shitom bat nga kum usipai ba baha ku Jesus Christ kani ka de ka dan kam hanga sko kum lu pengin kum ki senran ki jong Jisu haka perthai ka bangi iman kesni sapuli shushu e kani hindala puli kini ki benta pin puli hado kani ka khot ka banyo pinyu begini ki nyau teli ki dekat apostol Paul kren yo Timothy ba udai banong ku musipai udai banong ku uta unong ya mare thong ba udai ru banong ku munong rep hina perkhat ikini ki lai ngot kini ki bri musipai unong ya mare thong ba unong rep ki im nya kata jing im ka wei ka balong pedeng haki kadi ka bi story la umne ka disiplin ka bangala ban ong da ka khasi kalong kum ka jing 3 minute top shi top man kesni mendei tri shitam kum khna bom ju krekot bro sistem poi pada ka por exmen kre nai thia su bro shimi hare unong ya mere thong usi pai unong re top shi top man kesni khiat khniat te uni usam ranun im man kesni da kita ke kijingam ki ba un haban 3 minute top shi top kom oi pastor mene kata ka por ban penjar jar ya di bo blai kajing puli ka khtin ka jong blai ka man kesni mendai tang apa bandit keren puli bro shimit henry man kesni ni em de khtin ke jong play nata kita ki jing em ki ba man kesni ni lo ko mushipai ni pen shutom bila dia man kesni kombolong nong rep kombolong nong mare thong kita ki dei ki lenti lani ki mau jam komlo bangin em bat ban pen paw ke jingong senran ke jongi hakani ka perthai ka bani iman kesni mele ka perthai ka yu ine em kata tare ni in em eka bokong kata karukom im te kata khindiat ke jing jubab chongai ta ke jing keli Please buat dalam bahasan ka jing jubab jopi kalau kum ka jing hikai yang ni baro ki basna ka ni ka pormo ila batai ba
kata kadak ka pau shaba jong ka jinong sinran kalong ka jing iet ba discipline hot ha ka perthai ga menta ka bangia be tang ha ka jing em perthai bi be an pinda ikam ki jam ni be ban mo ban achieve ya kita ki wali ki jing thang ki jungi belong ka ko ka perthai klat no bangin em kata ka jing em ba kini ki jing pau kini ki dak ka jinong sinran mo ni ya ha ka jing em ka jing yo manangas ni hindai ni klat bangin ni iet iwe dangi ya ekilanti singkien ni im kham tamenta ki bon stang ki jingbishni bon stang sa ki mental ki news ki bami ki bon shi bon ha kita ki bami dai mo kat ko kata jinong senran kata jinong senran ki bon stang ki jingkul mar khli ha ka perthai na mar balai ngasong thu menta da ngasngap i teman basar ka jing patai galong ba ladangi im shisha kata ka jing em ka balong kat kum kata kada ka jinong senran ka perthai ram long kum ni hendai di na metangi din namar bangim dan kita ka discipline ka jing em ka jungi ba ka jing em ka bangi pinyat malakas ni kawan kani ka jing kul marte kalong ka jing mentai shibon ma bangi asno ya kata ka jing kai ba itu basa ila ai te kumban beteng ya kata ka jing kai ba itu basa ila ai dan phai pe shi pastor ka ei thai pastor ka dor mo na rangi em pat kata ka dak ka ba bha jo jinong sinran cha ka thai ka ei thai ka dor ka bangi yo kata ka jinong sinran. So, Lisbon ni basically baya aga beri berkedor mengenai keren ni value bring keren ni cause of leadership discipleship ke kedor jong ke jinglong senran so tanat igen ke team ke ba ke jing seng samla ke GPS assembly ke bo ba ni ke nongrem ke ba ke bo na ke gospel ke jong Matthias nong ke country ke khat ke ba arusau na kwa ban puli ya ke ni ke khat nang mangin su thu ke kedor jong ke jinglong senran wong kum ni jisu wong larau nuru umman banwan le dien jonga ai bo len ye la die bat un ra ye la gading na bat un wan bu ye na angning yu i ye gador jong ke jingong senran ke ge bang hap ban le ka cause of discipleship ti ka bang kwa ban kren ning kong ni ke dei ka bo jisu wang hap ban ba ye la gading na kata ke cause of discipleship ni hap ban ba ye la gading na but nasung tanan aga gospel ke jong Marcos kami juang kita synoptic gospel mo gospel Marcos Lucas dan Matthias aga gospel ke jong Marcos abong tho yang ni ju ka benta wong yang kentien Marcos pra lai usau ti habong lokot ha u yo to pai ba lem ba sinran jong u lo ong ki jar u ba mon ban but na dien jonga ai bo len ye la di bat un ba ye la gading na bat un but na lalu pek datang ke gospel ke jong Marcos bu jisu wong ba ye gading na haki arti ki gospel wong ra ye gading na bat aga jing sung thu jonga ke bahab ban ba ke de ki ko kham khia wong ko bangira te ke de ki posting tu de ka nong ba ye gading na ke de ki ko kham khia tinga syam bali pe gadang ke jing per pleng ju ki nong thoi ke gospel armut ki ong ra wong ba na syam ba ke kitin Greek aka bala syam ye ke kitin hang ni Christian airo kabakit ini kiju kijimon ra bat baro tinre Marcos u kampenan kam le Christian ba ya la ke jong geding na bat kalong Christian ka ba sultanat bat ka ba ade ka ba habang pet ini ki light lagi gospel nga kam sultanat shushu ye ka Christian pat ka ba u Lucas bu detang u Lucas pat batho ra ya geding na bat udah at shushu Christian sedien man kesni Undai teman eno wala ke sikile madru bal ka sultanat susu abang pet ye kitin green aga ba yo ide kitin man kasni na yo na kitin kaf hameran ka bamut undai bandan gap wat tang kindia ru undai bandan gap ni ba ye gading na man ka por kata ga diga ka dak ka ning kong e ka ba kum kisan ran ki jong jisu la ni ka dor ka kum kisan ran ki jong jisu ni de ban pau bat kelenti ha ka ong ba ye gading na ka de kelenti ka kentup ya ka jing sha chi tom ka banila ban sha ka jing sha ye jing e ye jing sha nyo ben ye jing sha kren ben bat abong jisu ong i senran ba la gading na ka de ka ta ka jing ka ba ni ha ban sha ye ki bukum kita jing e bat kita ga de cause of discipleship ka ba ada ka wong len ru ye la din ke jing mot jong ni ka tien ha ga ni ka gospel Matthias si khan ri ar usau ko long ka nongren jong ni team youth Sunday youth week youth Sunday jong ni snam wong la raw nu man ban bot na dien jonga ai bo len ye la din ban long ki senran ki ba shisha ki jong jisu mi dan ka ban len na ye la din ka jing mot nang ni ha ga bo jisu ong len ye la din ka mot bangin le ye ka man ka jong blay
kata di bandar ke first priority ke jom kiwi one kilong secondary break ke first priority but ke primary ke bagi don kampan dia ke jom ke di bagi le ke man ke jom play but kata di ke bagi don kam abang yang len dia di but bagi ong ko ong apostol Paul dan city di Galatia ko wong saat narfna yang ada pada Kristen bangga ibrim di syu mangau di Kristen ibu po jonga kata di ke ba apostol Paul suku wong di syu di mangau kamu ba mental di Kristen ibu po jonga ke igi ke mangale ka di nang benta ke jong Jesus Christ par kata di ke ka ba ni habban dan di ko ba ong nong ruai syam sin ke jing ruai ka ba aspak kandai jong kasih buk jong wong yi ki ketian ke jonga ngan du nang ke ko kamu kata di ke bangilan tadi yum ke igi ke bangi dei bat ni ngan du no na ka benta Christ di bat ka balai dia ke bang kwa ban penkan mau ni kalau bangidon kaman no iki paro ulu haga gospel ke jong Lukas abu Jisu kren ye kita ke door jong jinglong senran haga gospel ke jong Lukas ke long bakhat saw ke ka arfun ri wong lara unu uwan hanga bat bom isi yalo pa bat la ke kme bat la ke tengah bat la ko bat la ki menbo lu senran bat kan thai hot bat la ke jong jingim unong rak benong senran jongan haga gospel Matius si ke long Lukas ke long bakhat saw ke like wong shushu kum taru unu na pi ubom nyong do no yaki aka baro unong lapan dong usun ranjona kamu yapan kendo yaki aka baro lani ni hapan ino yaki aka baro kajimut nang ni kamut ba ini ino yaki kesema bangibut yung Jisu Henry baku ba ong pon ki aka baro ong pon hagi city ki Philippi long balai larang bakla kal nyo ban France ni lapan baik ke Philippi ke nong balai ke new raung ngan syndrome ti ki baro ki baro aga jing jong ngan syndrome tang bangan yo Jesus Christ ti kata di banong ke kos abangi ni jet banong kisenran ki jong Jesus Christ ni haban ino ki baro ni new syndrome ki baro kumong pol tang bangan yo ya Jesus Christ aga jing jong tengah so kita ki lai tili ki bagi don kam abangi ni jet banong kisenran ki jong Jesus Christ yang ban ba ya ding plan yang ban len ya ding yang ban ino ya ki bangi ni nyokor aga jing jong Lisbon pastor halor kita ka jing penchai ka jong pi ya ka dor la ni kwas menong ki senran ki jong Jisu te mentang pai pa chei tenan basan hatu mo ki long yeng long sem ni hakini ki body mental ki play mo ka important role hakani ka jing long senran ka jong Lisbon bayai kata ka jing kali kaba penpai yang sya kajing im kajong trai Jesus Christ kaba ngimtip shibon syapang kajing long kena kajong ngimtip shibon syapang kajing puli kajong syapang katrega kata kajong laipus nem ngamudur syanu trai Jesus udan kumnu im bat ngangin ba ko mangitip ukpa jong Joseph ring mystery ngangin ba try jisu unlong mystery unang bahai kakam mystery unang bahai kakam odiem Henry pinapek bo try jisu hadin lai muslim urung syakajing syakri ega ketin ublay ukren ni kijing tho kinong itu lupa ukren ni kihukum bo riu briu bo pura ubam dei bo udei tang ublay bo tip lo ikini kike ula dayat ega lenti choka long briu balada kaya ukum kulong ba ula de he da sanda ka por jong jilong khna ba ngam artatin ba ula he la san hakata ka shlam sandur jong ka jinglong senran ka ba shisha nadu ye bala pensan ye u haka jingtip iki hukum haka jingtip iki jing tho ba khoi baro na ka yin ka jong uhi ula nang nge mdei tang kumnu ban pak ternem tang kumnu ban long mystery henry ula nang kumnu ban ye kren bat ki nong hikai ki parisi ki sadusi ki lingdo bat baro namala pensan yu na du kata ka por jilong khna ha kata ka jilong senran ban namar kata nga yu I bo trai jisu kata ka jilong matitis ka jau ka sedang ne ye ban namar kata nga yu I ba ka long ye long sem jongi ka ka shlem sandur ka ban ningkong ban sandur ya ka jilong senran Bangai I naman kata kum kikimiki pa ngaru ngadan kikun baro ni kwa pa kikun ki jongi kin nangin stan kin yo eka laway ka mapranay
haga kam ga jam haga jing im ka bakin le kan no baki kin jo bakin kin jo shaki mau jam jo ga jing jo ka jing im ga jo ki hering am tip kat no mut pat na preng jo ngi kum ki ki pa ngi shim khia ya ga ni ka wei baki khun ki jo ngi kin tip shapang ka jing en shapang Jesus Christ hoi nga so thu bangia pha ki khun ki jo ngi sa jing seng ngi pha ki school pen pau ngi pha ki jing seng khna kini ki long ki jing persang ki babha bagi khun ki jo ngi kin tip ya ka jing en hendai kat no mut bangin ngam kham jiliu nama ka jilong senran kadi ka bahap an ngam kham jiliu ya ka bang ni ngin shim khiai la ki chong ki khun ndai tang bakin tip shabang jisu here kumno bakin da ithu eu bar kumno bakin sanru ha ka jing snow thu ya ka jing dei bishimet chong ki bo trai jisu kadi ka kamram chong ki kimi ki pa ban sandur ya ka jinglong senran ha ka jing im chong ki khun bat bun sini perkhat ku gi ki pa imat kani ka benta chu nong sharai balang nani ki nong hikai school pen pau bakin sepen ithu ye ki khun jo ni shu trai jisu nani ki nong yalap na don jinga seng yalap ringang so ka kamram jo aku pa ya ka banga ngan yalam ye ki khun ban sandor ye ki ha ka jinglong senran terus ko tenat ban perkhat ye ni khdi ke jong ni bakan ni ke jinglong senran ka dei ban nong ka tenrai jong ka jingim kristan ke joni Kibru kitip ingi bengilong Kristan, namar bangi ada jingeseng, namar ba kiong pilong ayu, pidon akan yam ayu ni ong pidon akan yam Kristan, repeat sih ketip ke jongle. Ina puli ki kam ke apostle, la khat Kristan ning kong agi kam ke apostle kena khat wei ko ba akun riu, han tiong. Ba la khat ya ki senran ning kong ban ong Kristan ki gede han tiong. Kali ke snong ka ba utra Yesus sisir upat jule han tiong. Kuno kini kibri kilaban khot Kristan ni kini ki stia kita kisenran. Pina mar ba kini kibri ki em ya ka jing em kuma o apostol Paul bistis ki Filipino maningkong baga jing em ka be deitor baga gospel ka jong Kris kata ka jing em senran. Nang ta so ongi ki de ki bobu yu Jesu kita ki Kristan. Ndeng dalak long Kristan sa em ku ki senran. Haji kya kali banua ningkong. Ngindalak long ki senran kibri ki so ogi ngi kumno ka bele tamba yangi kum ka yin ki long sem joni ki ban sandur ye ki khon ka ban sandur ka long sem da ka jing im sanran ndala im sanran ai kibri ki so ogi ngi ki bele kum balong ha antio namar ye ki sanran la khat Kristan ndi ki rumyam ndi ki bele jing seng ye ki ta ki bele im ka jing im sanran ai namar kata ngasong kong ye ladi banga khot ya baro ki ba pek ki ba snap ba ai ba kalong yin ka jumi ka dik ka shlem sandur ka ban sandur ya ka long sanran ka ba shisha hau trai Jesu bagi khun ki jumi ba ka pateng ka banang wan kan mi ka pateng ndei tang ka pateng jong ki sanran le ka pateng ka ban penong sanran nama ka dik jing khot jong trai Jesu aga lenong ba khat do jong gospel ka jong Matias ka long khat ra terkhat ko khat kendai bu ong kilet chika pertai penong sanran bana mar kata na duai na ang nun baka pateng kaban wan kande ka pateng jong ki banget ki ban long ki sanran bat ki ban penong sanran blishibun bayai kene kecil kali ngai ka shai ka long jube ku blishibun temasan ya kajing juba kajing tu chai ka jong pi ani war but ni small thu ma na kajing penchai ka jong I ba kajing long senran ka kam zdam na kajing na jesing ka jong kam zdam na ka balang kanu no ka balang henry kajing long senran hi ka zdam na yem kadai ka shilam sandur ko mela ong na menta kajing em ka jong I bangin em ni kata kajing long senran mo kuble shibon teman masan te but menta kumban bindap ya kani ka question mo ngin pai bat cha I pastor kumbang I teman masan I ong menta ba mangi kumki ki kepala ni ki expect bi khuan jong ki da ki leche jinga sing begin yo eta ji kai but kim ko abakin ai na yin hinde expect bina jinga sing can tip everything te dagni poi pa shaka nyam te pilane am pastor ben ok hindat ba kum nu pa de ka balang jongi kala ban sandur la ni ban pli ka ta important role ha ka jingim ka jongi man la kasni ya ka ta jingong senran apart from ka jing kai ka bani yo na yan asam
kumno kabalang pade kalong ka benta ka ba khaw ka jong kabalang haka jinong sna kalong haka no karukom Kuli sibon ibayang ang tanglang jingkili kadang kajing slot ke iba teman san la keren tan ke yen sem kristan kadang karul ka badan kamha haka bide bat kajing pelong senran yaki kun kiti bakin he kan san hada tal air magari ka shlem ti kajing kili ka jong people kalong karul jong kabalang mo nganom keren shu ke iba teman san ila ong ka bide ka rol jong ka family na ka rol jong ka Christian family dan ki yek sem kristan dengan ko ban keren ka rol jong kabalang ti bat kalong ke eke ke basung tanat ba ye kani ke jingkeli bangin phaj ke balang ke eke betta ke balang ban pen klan ye kani ke jinglong semran namar ngayu iba ngila syukur ta ke pelong kristan bat ni nimna pelong semran de ke khot ke teman san da pen mau ye mo Matius aku prakat kendai let juga percaya rap ke gospel pelong semran ni ke bre baro kata kali ke great commission ke jipha ke kraw ke jisu na pha ye yom tang mani dia lam ndai ke buat na ta pelong mani pelong semran ru di ngskwa ban shu kod kindiat igri kintien ki jong hakakot ke balai ke teng great ambition bal tho do Dallas Willen hangi wong ye ki kintien ma ngan bu ko makalong ngan shu kod ngan ge jing tho ke jong wong the call for Christians to make disciples of all the nations but Christians have responded by making Christians not disciples di wong ba ka role la ni ke jing khot ye ni ki kristan kalau mungkin pelong senran ya kepercayaan baro Henry ngi la jubab ya daga jingkot ke jong Jesus Christ daga bangi penong kristan om bangi penong senran tinga ngasgo ba ka benta jong ka balang bidon ka man sungku kam dei tam bangi penong kristan ibrio le ka benta jong ka balang ka dei bangi penong senran ibrio but wong shushu Willard Dallas Willard wong shushu ini continue wong the word disciple occurs 269 times in the New Testament and Christian is found 3 times. But wong kaktian disciple dan kaktian senran la siya madu arspa du kundai sien tang the New Testament ka kaktian Kristan lap tang lai sien. Ka bamut ba ka jing don kam dari ka jing kwa ka jong Jesus Christ yang ni ka long bangin pelong senran. Om tang ban cukut ka jing long Kristan. Ko long ni teman pesan benya. Ka baning kong ni belong kisenran. Ba la ngila im ko kisenran ai ka putih kan khat ni ko ba khat. Mo ka khat ni Kristan ka khat nong bur ki long Jesus Christ ni. Tamba ngila im ka jing im ko kisenran ki jong Jesus Christ. Tika ika benta jo kabalang haga bangi day ban penlong senran ki brio. Kum bangi le fet na du ka basdang hi ba ka jing long senran ka day bangi yai ne agi jing kai ki jong Jesus Christ. Bat kum ta mas mo kum kabalang bakan pen klan ya gani ka jing long senran hagi kun jo kabalang. Ni don kam ban pen klan ya ki jing kai haga balang ki jong ni don kam ban pen klan ya ki jing kai. Ngasmo ba ting kadon kam yang ngarukum pastor bangan keli la dia mo hatu ka jingkren ka jonga ka banga kren kalong ni em ka jingikai lani kata ka jingkren ka jonga kalong ni em ka jing besar ya ki kun jo ka balang ki bayo snow ya ka jingkren ban pelong senran ki bagila ban im kum kita ki senran ki jong Jesus Christ ting ni haban pa je la dia kum kita ki nong sharai ki bashim ni ka benta ka ba khmat e ban san ka tien ka jong le ka kam ni bangin keli la kita ki jing kai ki jong la kita ki jing kren ki jong la kita ki jing snow jong ni na tien ki jong ble ki ya ram le em ye ki priu ki khon jo ka balang ba ki la ban long senran ban ban em ku ki senran nang ta na ka balang ru snow ban ong ni don kam ru yes what ban pelong ni kinja training ku ni don ki leadership training ni ban dan ru ki discipleship training so bu ka balang ngila dei ban dan ni bu kita ki training ba ki priu snow tu ba abangi long Kristan kabli ban kut tang ke jing long Kristan re ide ru ban rong she ke jing long senran ha ba ide itu shisha yu Jesus Christ ha ke jing ke jong ban ka ba khat do ka ba na shukwa ban pen kan mau ni ka long ba ke jing duai ru ba ke dan kam mo ting ting na ju ong to ha ki balang ki jong ni ju dan ki sing duai and re ting ting na thab lu i ba ki shulong tang ke jing pendiat ki program ni ke jing mo jong ha bong yong duai ka mo nim da penong shisha ya ketika jingwai bagi balang ke jongi kila ban sei brio ki balang penong shisha ki ni long serious gi ji seng duai ba balang ben nei bagi chu long tang bagi pendep la si bagi jingwai ke long go wei ni ministry ha ka ba ni penong shisha bagi jingwai kan kata ya ki brio ba kan kata kam tam ya ba kan rab i bangai kila ban yem ke jing yem ko ki senran ki jong Jesus Christ ngakwa ban pen kot ni ki tin
Hak artikel ke jong build tani ka ai preteng disciple making equal church growth. Kamomat ka jing penlong senran kairen kat bat ka jing san ha ka balang. Kamomat ba gidon kamat song thu ba ka jing san ha ka balang kam ni tang manipul priyo. Lani kam ni tang ka jing bon jing numbers gid khot jing balang jing ka jing san jong ka balang ka day ha pangila ban penlong senran ki priyo. Ban ku wong ni kin tin ma ngan bu kum ka long. The measure of effective church growth is when good seed lands in good soil and yields a harvest of obedience disciple. Ka jingtho ka baka na ka benta ka jingsan jong ka balang ka dei haboy usumbai la bet ka kendo ka baha but nang ta ka pinmi ikisenran ki ba ko mo ka kamram jong ka balang na smo banong bangi de ban bet usumbai baha ha ka kendo ka baha but nang ila ban le kom ta klempet kini kisenran ki ko mo ikasian ke jong ble kita kali kamram ke jong iku kepalang ha be dei pal ke jing plan ke jing senran Kuble shibuan pastor ya ka jing patai ka jing penchai ka jong phi ba kum ni ka poi la poi sha ba ko jong ni ka program but ai kuble ya I pastor ba iteman basan ki blai shimenta ha ni ka jing pusan ya ni ka theme mo jong ka yubi ka lo ka theme ka ba kabakit jing mo shibuan ba kala ai jing kai shibuan ningi hani ka por kala khod ingi begin long shan ta ki senran jong ujisu ka jing long senran tang ha ka jing na jing aseng ka ta ki dak ki ba pa shabar jong ka bangi perkhat mo ki ki dak jong ka jing long kristan rei ka jing long senran ha ka jing long discipline ka jing ka jing ha ki dak ka jing i but kino ki dak ki ba penchai ngi bangi de shan ki kristan ki penchai shai bangi de ta ki senran ki jong ujisu tang mangin chulet jeseng mangin chupindap iki kam ki jong ki jungi ha jeseng la long senran la long ki senran ki kristan ki jong ki ba bot yu jisu henrengi di ban em kata ka jing em ka ba long shisha ka kum kata ka jing ya lam ka jong jisu bangin em shisha ka jing em ka ba zang shana na yeng la sem zang shana na die bangin ba ya kata ka ding khna ko ba pastor ila ong khnang ba ki we la da ki mo da ki ong kum no yang ngi la em kata ka jing em senran ngem kam da pher chu ma na mangi tip da la ding la long ila em ka jing em ka ba kum no te kuman pen kot no ya ni ka program nga kerpat mo iteman basan be en bu ka jing duai but nga ai kuble ya pi baro ki ba pe ya ni ka program youth week ka ba so ka ba kemen but kum juru ai kuble yu san dia pi baro Ito nung duai. Ngai ngui me au blay ka ni ka por ka ba kodor ba ni la bandan ka ba kum ka ni ka ransan. Ya ka ba ninyo ba ni piliu jumot ba ni thir ya tai. Halor ka ni ka phang ka ba yar jong ka jing khot ka jomi. Ban long senran da ka ba ru ila ka ding na. Ai ngui me au blay ba mla kren ni. Ba me da khot yangi ba ngin ra ba ngin ba ila ka ding na. Bat ko try ban let ru sha ka parthai ban penong senran. Au blingi aingo bamlat kren ni kan ka por bat na tumaya baro ki ba pet basngam bakin yo ma tu ye ka jing kerku ka jomi ling ba ka ni ka jing kren na kan ka por de kerku ma me au blingi ka tayo ka ba kerpang jogi samla hakal leng ki balang ken au blingi ba ki ka tayo ka kerpang bakin na yo ma ye ka jing jngok ka jomi ba de ka jing kersu thia bat ko dry ya ka jing pensyai or ka jauh ben simukui baka nong ka tayo ka baki samla kin yeng pat ka bor ban pa ila ka ding na de ker kuma mi au blay ya ka ni ka por ka bangi lala ban pendep ker pang syakri jomi pastor ker kur ibaya bat yang ngakum ju bat baro ki badan benta kin au blay ban pen bit pen piang ya ka ni ka jing ya keren ka ni ka por ling ba ka ni ka rensan de ker kuma mi kilang paro kerkuru saja sida barok ki ba pet pasngam bakin yo pediang ke ko try ke jikir ku ki jomi ni ai ke burong ni ai ke jinga ro yami na ba ke kerteng jisu ni ro ni pan amen bada ka bo waino to airu ba ke jikir ku ka ba dak biang ke jo bleu pa bleu kun bleu men sima ku ini ki lai ke jikir ku ko bleu ki nong ren kat ba ni ba ki ba mane deme kerteng ke jomi mentah la kertaru amen